ke Jingpynsleh kam Shong tang babi shakri play pet bayo filang frustrated babi wat Jingpynsleh bat pi klem yo bat pi perkhat balai tra yang amem ie namangala jislap briu dagi spangon bat ngayo idon ki briu ki terang shisha bat shakri yo play hendrai ki klem yo Jingpynsleh ken mau play Jingpynsleh kelumar yang aba dia pi ke Jingpynsleh kedai ke beramdor number 2 ke Jingpynsleh katandru ringkat bat ke papas play Jingpynsleh ya ki briu kat bakum ke jingkhat jong uhi kat no ngawat yo play ado arbje lai bje menstap kat no ngapuli bible ban ngapersang ban yang malay Jingpynsleh plang asas ngotho ba ke Jingpynsleh play shuai ba pipin shidom lada ke jing tmu jong pi come back finumio Jingpynsleh no play namaru play ai ke Jingpynsleh kat kum ke jingkhat jong bat kat kum ke jing tmu ke jong play